Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hadin baka sorkar jela kala ai jingbit ban pleno yaki jaka jengok kai perthei hapo kene ke jela Meghalaya hadin bala khang kerdep na ka jingwan lin shop jong ka khlam jing pang COVID-19 ha ka khat pratarik ubana nai wing arajar arpuai u officer jong ka tanat jengok kai perthei mau kerwat uba lambor ar khar pomtia ula plipa ba ya ka krem mountain hiang ka badan ha ka snong nongna southwest Khasi Hills district harengkat ka jing sakilang jong ki dekat jong ka Yaupao Adventures and Tourism Association uba lambor ula kentu yi kidongwan jengok kai perthei habaki late sekani ka jaka kidai ban boat renti ya ki kendon ki baka association kala bu khnang baka namdon ka do kono ka jing mensau hapo kani ka krem kat pratarik ke ba dei mentak singi ni laple ya ka ni ka krem nam bentaki nong jo kai perthei bakwa wan chengo sakani ka than te nakaliang jong ka tourism department ni pidang sobha yakinu nugi turis ki bawan sakani ka jaka tang ba nga kerpat yaki nong wan jong kai bakin sobha ban boot perking yaki guidelines ke ba kini ki nong penya jong kane ka krem ki ai happy shua benrum sakram kumba in kusa ba phimde benrum merwai sakram bat haba phirung ru phide ben dabyang ni helmet kita slide ki ba nang ni na po ka seng ka ba penya ja kane ka krem kila ben ai happy te ka dor jong kane ka benrum sakram kolong ba kalong hispat tengka kalau kuntup lang ya ka bayrung kabay helmet kabay taslat bat kabay yalam lenti namata season light bat season 1 bat ngakar paru yakinong junga kay perthei habakiwan sini kin burom ya ka mei mariang lani ka kabadon saudong sokun jong ka kerem bakin num bret pathar yaki jing jabo kabaki wanra bat kina thaba kidasbin bakin long kiba lek khun bat kin long kiba lek donokor hakane ka jaka bat kidi bengej sneng ru yaki nong penya khanang ba kanum don kanunu ka jing susi ka banja hakane ka krem kane ka krem kalong ka ba itenat nomor kane ka krem ru kadai ka ba sina kini ki bokhot ketim hareng ki ongka sandstone mo formation te kalong ka krem ka ba kham phalahi bat kadon bun kilat kelinti hakane ka krem kalong ka ba itenat kadon la ka jong ka jing itenat hakane ka krem kibun ba kijing o shrong kiba ngila mensyam hakane ka krem bat ngalalap ru ba hakane krem idon we i kenja mun chu ono kenja buktin pareng ki ongka fossils mo
ki belong tho srong ki sieng bud lum hang tu ngalap tang iwe kan tar hadu mentah kan banga ya lembah hak tu keram kan te kini kijing o srong lu kilong iper kilong lakajong-jong ka rukom internet banong ba don kijong-jong ki jing internet ha bun ki rukom ke ba ka kani ka memory yang kalasna ha kani ka keram kan but kani ka keram ka don bun ba kilat ha ka ba ki turesu ki de ben dalit rung sakram ki de ben dalit bat ki guide umde ban sulaj maroi kum to namarkan long ka ba mama ya ki bayo ki jalan ti sakram kata long ka jing kentu ya ki kan bakin wan lang bat ki guide ki ba la pen biang kan ka association nang ni kan ha ka bede ban kan ka kram pat apa ngim la ban kram da pen pau na ka por si ka por na we usnam ya ki ba Brian hi ba lawan ni kejat ne ko ni ban pen itu ya kan ya ka jing internet juga ke mai mariang ha ka bangi ni bot ila ngi subudin ya ka ka ba ki lawan nadu usnam arjar ma ba ha ki ka la long ka ba phalai bat hadu ba naklian jungi ni so snong ni la perto ba ne lu mi pa ong ba kala de hi ka snong jung ki krem mar house na arjar bagi wan kamot ba kila lejrung hadu kendai spotli ki krem badan hau ni lu mi pa le ilap ba ka ba jrong du ka de ka ne hi ka mo tniang te ni ai perto na ka por se ka por ba la namara da klem ka jingwan ka jungki ngim tip na klian jungi kina so snong te ngoburo me I ban ngi ai perto na ka por se ka por mar leng ba ka jingwan ka jung I ba ngi sa tip bat ba ngi penia je kene ba kan long ka ka jung o kai namara hang ne lu mi pa ha jing sha idon sibon ki jaka jung o kai amdai tang kene ka krem ada ya ken ye ki ba ki bu pon ban pe ya ka bangla ban pe ye ki India ki don ni ilum nata ki ksat ki ayu ki ya don bon hi ngai kawai ka bangi sem jing na kalian jungi ka asion bangin le ya barok khoi namar ba ta ka bor barit jungi hi him pala te ngi kermen ba suki mot bangila ban pendap ye kini ya barok ki ka ba ngi hi ngi ui bat ha ki ju ka poro kerpat ba ong ba nakalian jung ki bor ki ba khamhalor nakalian jung ka sarkar ngi kerpat ba ong ba tem phai khmat lem sia kene ka asion ne jungi bangila ban pen ulong ye kene jing anut ne jungi ha kene ka dong ka thai jung ka nong na area hi pro ko we te ha ko we de ban takata bare bare ka dor kum bangile yo snow hi bangile ju pria men ne kong ai ngi ki sim tang san pho tang ka re na du bawan kene ka lockdown na du ma sim snam ngi la ken tiun a ka dor sispa nomor men swang padot ki helmet ke ngi sudon tang ka to slide tingi sim san pho men swang sim san pho ko bairung bat ar pho ka to slide te menta pat ngi la ken yo sispa ka long ba kumba la pentip de besar la ba sispa ngi la ken thublang bat to slide bat helmet tenga trai kamda kia nomor ba ngi la ken ye ka ba kalong ka babit tang tai ban sakawi bade long ke jingker pat ya baro gina wan pej kai ya burom lem bat wada I kano ke jing runa la kalian jungi ni kerparo ya ki ba sobha bane ai mesin bane ai boy ebor khang ba ngiro ngila ban pentulun ni kini kam kumba haki we ki jaka ki ba bane ya long lem long rekat habaro ko we ka rikasi lani ke jalai bro ko we ni na kalian ka snong sukai aba ngidon hak ni ka benta ngidon ya ni ulum balong kum kerja lani u benta ban pej kai lani ka jaka ba internet na ka benta ka kam jung kai pathai ya ka bangi khot yo ni ulum nu trong masmia bat hadu benta bat ngidon kata ka jing temu na kalian snong bat ketiu lam ya ni ka kam jung kai hak ni ka dong ka thai bat kham tam hak ni ka snong jungi lang ba ka jing don jong ka ni ka yaw pa ad ban sa ran tu sem association ro nado kasnam arajar khapra ha ka ba ka ni ka association kala running lani kala peniat ya kan ka krem moten yang bat kala ban pi kan ka krem ha ka to hi kasnam bat ngila ju tre rengkat na ka banta ban kentiu ya kan ka kam chu kai pathai ha kan ka dong ka than ka jungi bat la ban ong ba lang ba ka jing don jong kan ka jaka ha kan ka banta lani bat la ban ong ba baro ka we kan ka area jong snong nong na la ngi pej dala ki jong ki pat ba ka dai ka we ka banta ka ban kring ya kinong pej kai la ni kinong jong kai kiba wan ha kini ki benta
hakaban kong kajing ka ba penpalang ini bangin snai ya kini ka jaka pekai laong ong ba lengba kejingwan jong kini ka project ifat hakasnem arajar pra hakaba kala ai kejing yarap yang ini nak benda snai ni point kabalong arpulai hajar bat ladeng diperkat sisun perkat bat ngilap ru ya kejing syaba kamla bandap keting sa henry lengba kajing yarap jong kinong susnong berkawai nilai trade dak bormet haduk bangin pelong ya kenika point hak ni jaka bat haduk mentah ngilap teng ya kenika benta lengba kenika skim MNRGS kebangi dang sedapchen haduk kenika sengi ke mentah bat ngelam ong ba haduk mentah lani haduk ke sengi ke mentah bagi nong jungok kai lani ki bawan pekai ha kenika iria ke jungi kira long sibun ladang ini lujor hagi por ki balale nyok bat ngilap sibun haba ni peniaji kumia kini ki kam lani peniaji kini ki kam jungok kai pertai ngilap sibun ni ya ki kam lap nong ki kam jaklia lap nong ki kam pen jaklia kamariang bat kum tater nomor kata ngi kum kisnong ngi kerpat ya kinong wan jungok kai bala dalong ka bala bas ngau ha ba pinsim me ke jigit kle dalade yelade wat nombret pathar ke plastik wat nombret pathar ki bilor bat wat nom le jaklia bat kham tam lam ong ngaken tu kham tam ki samla kham tam hakadi kabam bat kum tater wat nom pen kumar lane wat nom kren ye ki tin klem akor khnang ba kane ka jaka ka jungi kanang kiu arsya ha ka kam ju kai persai namar lada ngimla lada ngi baro ki bawan ha kane ka benta lane ha kane ka jaka ngimla bane simkhia dalade yalade kamut kala ban pen isaj medno ya kane ka jaka ka jungi namar kata ngaken tu ya ki nongwan ju kai baro ba sngoba ba phini budlem ya ki kendon ka ba ha ka ba ka sinong kala debu batla ban ong ba haduk kane ki singi ka ba menta ngi nakaliang ka sinong ngim padio ka jing yarap ai na kinu ki department jong ka sarkar lajno na kenika MRGS ke bangi la trehi da ka bormet jong lengba ke jing yarap lengba ke skim nomor kata kadaung akan tu ya ki department ki baper kumba pila bay tingka lani kumba pila ju yarap ya ki wei ki benta haki wei ki snong lani haki wei ki jaka na ka benta ka kam jung apartai sngau bha phailam ki mat sia kenika dong katang ke jungi hakba lam nong ba kenika dong katang ke jungi ro kadeka wei ke benta kaban kring ya kinong jo kai pertai lakalong ya kinong Meghalaya lani ki bana India bat ki bana Sabaru kunjo